Kahito maulai circle hapo kejingalam u presiden uba pensuk ha ke step jong ka khanriu tarik urisau aja apusau kilalet ban jurip ya ke CHC kabadan ha mauyong bat kilalap ba ke ka CHC ke kam klem da bo di kendon bala bo da sorkat ha ke jing jurip jongki kilalap ba ha ke ka CHC don tang uwei u doktor kinos ki don tang sangut ki jing thia ki don tang shpotli kabla bo jingkli syakatnat ba kumno kambiang ki jaka sumar shkithan nong kendong haba tang ki jaka sumar ha kapsor ru dang bon ki jingduna halor kane na kalyang kaseng shan kan satho syaka menteri katnat Mulai circle lengkap kajing dan lang jangka Shillong City batna central body hadin ngilai bun kijing ujar kabayade bakani ka CIC hang ne po muyang menta kesingi lawan banjurep bat bangin wanduk ban ti benia ban kali naiki doktor ya ke kadau ko pelong ya kani kajing tunat jangka ni CIC menta singi kumpalai tu iba sup ba menta singi ni wan jenis po CHC muyang ban wan inspect ya kata jaka ban wan pej hadin bang iyo ta kijing ujar na ki pat pa jenyi wan hang ne menta singi bang ilap kibun ta kijing duna umdai tang nakaliang jong ka hospital andai nakaliang jong ki nong pej bat ki nong ki kini ki authority bari ban pej ya ka CHC po muyang na do DHMO DHS bro te kumtahi ni wan hang ne ngilap ba kat kum ka government norms ka CHC ka di ban function handrai hang ne kebun ba kijing duna adangi pej ya nakaliang jong kijing thia aru kidon tang kat kum ka government norms ka di ban don lai totally handrai hang ne don tang totally te nang ta pat ki doctors ru kum ki government norms di ban don nyong wat di ban don san ne nyong wat tang ba hang ne don tang iwe doktor hi ban chakri ya ki dagi phau hajar gon ki nong song snong ne po molai moyong te kumtahi ngir mi kerpat ka sarkar bat nang niru ngimi nang ne ngin tho ba ka sarkar ba kan pendap ya kata ka jingduna jong ini ki community health centers kamtam ki badan ne kapsar ladangi ngiro shiro kita ki CHC ki badan sepo nong kendong bakilong kita ki bobes andai da kitip ki jing siapa kim kidang bun ki jingduna wat hakum hang niru ladangi pe kinu ki CHC ne ki PHC nin lap bakidang duna kita ki gynecologist ki pediatrician anta pa ki surgeon ni te kumtahi ni kerpat bat nang ne ngin liai ka khas ka sarkar bat si health minister ban pej halor ka ni ka jingduna jong kini ki CHC umdai tang hapo moyang handrai hapo pasti jumi borokhat hapo meghalaya ini di kuota ki badan hmia ngila yo jing juar nagi priyo di nong snong sa sini ba wat men yong ba ki liat selong kena nagi wan tuition wan krekot ki mek pa sa ki jing sier namar ka jing dom ba ka jing latlan yang kini kotar ba ma ki wan ki dan kena di dong ki kena ba kumno ki syong kai ki sa ding ki te ka syong jing sier jong snong te ni kapat si health ministers ba inle ki badan kam lani ngin pha ka dor khas ba ma ngin la ban pen kalano di kinu ki center ki ba ajing harap ik snong kumju ka moyong ba kumulai hi bro we te kan ni kan long tang jing stang jungi ngin nang wan inspect nang yat nang shikmat ba ngin le ka badan kam ba ngin pha ki highest authority ba indai tang ba kin syong kin syok tulam kin syat high level ki ban le ko humok ki ban pet ki CHC ki badan hasar na kapsar ba kinong snong kan long ka jing sok kinong snong apa pang tang ne lesh ba